Ke kitab Daniel kedai kawin ke kitab ya kiba bun timju kami pulih bah badan ru kiba sultanat ban pulih ni ke kitab tangba kiong bakalong ke kitab kaba ngaduai bo musim jomblei unialam yangi bangila bersutu ya kini ke kitab hoi ngala keren shibun ha kipor kiba lalinyo ha baidei bat kani ke kitab ya kawai pakawai kalanong ngam shemlala aban batai penia lani ya kawai pakawai ke dekat ngala shishim kemat ke berenkam tihak ni kapor ka subjek kebangan keren kedai syapang kimrat klau bat kihima ka subjek syapang umrat klau lani kimrat klau kedai subjek keba bun ki kristan wat ki mampalo kristan ki ju ikli bah andai totip bakani ka subjek ka sedang nengkong na ke kitab Daniel ti kamat ke bang laai bangini puli syapang kimrat klau bat kihima bang lasot keniat na ke kitab Daniel kalano ke bahnyo ke bahnrio bat ke bapra kidon ki jengmut jong ki phashi ba kran hangni ba rukumju kilai tuli ki phashi ngakwa banlum lang iki hakawai ka banta jong ke jingbatai ti shwa ba ngan jam shaprang manisam ye ni ka khubor tungi pendam ki kle ak jenduai au ble buk pa jingi bahabneng ngai ngo im ko try ya ka jing iba ka jing sne ki jomi ki jing ko khu ki bishle ki ba methe par kham tam ya ka lat baginang la ban puli ya ka tien ka ba im ki jomi ka bible ba ya ka kitab Daniel hikai ngi try ya lam jingi do musim ko jomi ai bingila bersutu ya ki jing mayan ki jing tho jongka to the map try kelak ki jongi haka keteng ka jong Jesus Christ ngadwai amen Saisin lada pidon kinu ki jingkeli ki baydei bat kani subjek pila ban phone ha kini ki number ki balabu hapo pila ban WhatsApp ha kini ki number kumjuru pila ban message lani ban text ha ki comment section jong kani ki channel hoi ngadon ru ka channel ka bang ai keteng ka khasi gospel media kadon ka jingbatai ka kitab Daniel kawai hadin kawai kalanong bari ka kitab jingpampau kawai hadin kawai kalanong pila ban page nakani ke channel ka bangal ai kateng khasi gospel media ha ke kitab Daniel kalano ka bahnyo ko dekat ka banikong teter Daniel ha ka jing itu pau ka jong ulai i ke sau tuli kimrat ke bahe pat ke bapher we ya we pat ha ke dekat bakhanyo labatai bakini kimrat klau ki yang phashi ya kisim kinong sanshar ke bansami ha ni ka perthai Daniel kalano ka bahnyo ka dekat ka basau ngiladep bani pli syapang uni umrat klau ubanikong ubay srim kum using ban uni umrat klau uthau yosim Nebuchadnezzar jong kahima Babylon long ba la phutno ye ki thapniang jong u lakni ye kabor ka jong u laai kadonot bre ha u ulayo ye ka jingkala ka bomot ka basisha Daniel kalonong baar ka dekat ka balai pupra tater kum ka jim kamau sa isin melong kata ka klik share Daniel ubatai ukuran Yosim Nebuchadnezzar beruang dihadin jomi kan sami sakawai pat kahima Daniel kalonong besan ka dekat ka balai puai hakata hi kamit lapanyap ya Belshazzar usim ki khaldi ubolong usim ubakadu jong kahima Babylon bat Darius unong mit layo ya kata kahima haba ulalong kumba ndriu po arsnem karta Daniel kalonong bandriu ke dekat ke bankong bat ke baar kaong Darius hadin ba ula shimti ya kani ke hima ula ibet banthong halor ke hima ya ki shispa apsangut kilang skor ki banlong halor ke hima baro bar halor ki taru iki laingut kirangba na kita Daniel ulalong uwei pa kita kilang skor ken ajing kenya ki bausim om luksan kad khat balai ke batai bat kaong kumni anda kumta uni Daniel ulakham dan nam ha kita kirangba bat kilang skor namar ladon kamsim ka babhae hau bat usim ula perkhat ban bu ya u halor ka hima baro kad khat ka basar tater ke thu bakini kirangba kilang skor kila persang ban wadau ya Daniel syapanga kam
hakahima kumno botroi Henry kim shem la shem kadau lemni ke jingduna nama ulalong ubrio ubanget ubabet om shem la shem ru ya ke jemakla lani ke jingduna hau khadu namar ke jingpensoy namar ke jingtunju kiba ki ai ke sakhi lamner labrat ya Daniel hakrem kising bar ka Bible ban pelengkot ya ke jingi thuk khana ba ya Daniel kising kim shem la bam ba blay ulawan ban pelait ya u kajarwai sam ka balai saw ko dekat ka banyo hadu ka bashpo kidi ki jingkular ki bathiang ki ba ublay ukran bat uai ki gintien ki ba ongkom ni a tu shepting ya utrai phi ki rukho jong u namar omdon ka jingkadu ya kita ki ba shepting ya u kising samla ki kerdu bat ki syathan Henry kita ki bawat ya utrai kin om kedu ya ka ka babha seisin biang kum mangi puli ya ka kitab Daniel kalanong banyo syapang ka jingyai lanti jong kisim ki basensyar ya ka wei hadin ka wei ke hima hoi ngilade bani puli syapang using wathaw yusim Nebukadnezar ka hima Babylon ka bla sensyar hapdeng kini kispasnam nrus pasan hadu sanspa lai pukndai bisi ngini puli syapang umrat klau ubaar ka kitab Daniel kalanong banyo ka dekat ka pesan uni umrat wisrim bat kadingim tila khli shiliang yau balai teli kisingkrung kiladon haka shentur jongu habdeng kibniat jongu bat kila long kumni hau doyang tobam do shibut kini kilai teli kishing kidi kiba kahima Medo Persia kalajob bagata kalong ya kalidia ka Babylon bat ke Egypt hoi ke hima Medo Persia kala sensyar hapdeng kini spasnam sanspa lai pukundai hado lai spa lai puwei BC habaong ba lakhli shiliang kajengmut hangni kalong ba kawei ke hima ka kham khlan ya kawei ke hima hak kitab Daniel kalanong gabaar lakran phashi ya ka tu kadublei ba artli kikti ka shadam ka batho ye ka hima Medo Persia bar hak kitab Daniel kalanong banyo syafang kani ka dingim bakakti lakhli shiliang ka tho ba kini ki hima ki besnrop ka hima Medo Persia kumnu ba ki job ya kiwe ki hima long ba ka hima Persia ka ba sensyar us Cyrus ka kham khlan ya ka hima met ka bla sensyar da Darius kini ki artli ki hima ki besnrop kiale ki troirkat ha ka perthai baro kawe Daniel kalanong bapra ka dekat ka balai lakran phashibyang ya ka hima Medo Persia da uni ulang brot baran art li kereng long ba ka we kereng ka khamjong ya ka we pat ka batho sahisin ba ka hima jong Cyrus ka Persia ka khamkhlan ban ya ka hima met jong Darius kumnu ba ki troilang ban job ya ka perthai Daniel kalanong bapra ka dekat ka ba atpho kum ka jipun skam ya ka ka ba lakado uta ulang brot ya uba melai uda ubaladon artli kereng kilong kisim ka met bat ka Persia Daniel kalanong banyo ka dekat ka banrio ngini puli syapang uni umra khla ubalai ubisrim kum ulabasa bat hakitab Daniel kalanong bapra ka dekat basan la penisrim da ka wepat kapashi ya kaju kahima da ulang somo ubalawan na sebngi halor ka khmat ka khndo baro ber om syam la kendo ha khndo ber uta ulang somo uladon ka reng ka bapla hapdeng ki khmat jong u uni ulang somo ka kitab Daniel kalanong bapra ka dekat barpuai ka ong bat ka ai ka jematai kajing mesyai ke baong komni berutau ulang semua obaronar ulang usim ka Greece utho ya usim Alexander obakrau ke ka bangakwa ban yelam syapi iwe ya ki phashi laitli ki phashi ya kaju kamat kumno ki abatai ha ke kitab Daniel kalanong gabaala penisrim ya ka hima Greece kum karnong ngitip bakarnong kade kajat
tiar kabala ban pensawa stet kaba ai ke jing sawa kaba compare kaba kamklan kanuksa kabaji bun laju shna da garnong nang ta ha ka kitab u Daniel kalonong ka banyu lakran da koi ka phashi ka hima Greece ulabasa udi umran ubastet tam ha ka perthai ha ke kitab u Daniel kalonong ka baprapat la ai ni ka phashi ya uni ulang somo uba lahir uba layai klem tungku ha kendo ka bathau ya ka jing stet kay ka bangakwa ban ong bakini ki laitili ki phashi ki bakren ya ka hima Greece ka bakren ya usim Alexander usim joka long ba tang hapo prasnam ha ka jing stet ka jong u ula janjob ya ka perthai baro ha ka jing ya lenti ka balong san hajar shispa mile bani let thma ya kiri ki babon ha ka perthai ula poiru hari India ki thma ki bakrau e kilong ha granius ha isos bat arbela ha ki kitab u Daniel kalonong bapra ka dekat banrio labatai ba uni ulang somo batho ya ka Greece lawan baniele yauta ulang berat bar ulajob hausnam laispa laipsau BC u Alexander ulajob ya ka Persia kini gidi ki phashi ki bapla ki ba ngia puli kalong ka ek ka basontonat ba kini ki laitili ki phashi ba ka Bible ka kren ka batai ba ki kado ya ka ju Daniel kalonong bapra ka dekat ka bapra long ba uni ulang somo u baladon ya kani ka reng ka Bible ka ogom ni ula pengkra wiladi she ka dai e di haba ula klan ya kata ka reng bakra ula pengkenyo bar ha ka jaka jongka kilami saut li ki reng bapla syaki saul air bar ha ki kitab u Daniel kalonong banyo ka dekat ka banriu la kren phashi ya ka ju ka hima daula basa badan saut li ki thap miang bar saut li ki kli ke ka bangakwa ban ong Bausim Alexander Jong ka Greece ulayap ha ka kerta ka balai pulai snam barha ujun kalai terik Jong usnam lai spa ar pulai ya ke hima jong u lai pia aki saungut ki general ki jong u par kita kilong ukasanda ubalayo ya ka benta jong ka Greece bar ka Macedonia nangta ubaar ulisimakos ubalayo ya ka benta jong Thrace Ptolemy ubalayo ya ka benta jong Egypt bar ka Palestine nangta ubasau Seleucus ubalayo ya ka benta jong Syria Mesopotamia bar ka Persia Daniel kalonong bapra ka dekat bakandai ti kawai ni kita lami kawai kareng kabarat kabala man krau shikadai e syapang syati bat syapang mingi bat syapang kata kari badan borom kani kareng kabarat kam syam la thau ya u Antiochus Epiphanes usim Seleucid kubadon kibakdo ba ka thau pashi ya u kay ka bangakwa ban ong ba kam syam la thau ya u namar ba syam la man krau syapang syati ka bathau ke Egypt syapang mingi ka bathau ya ka Macedonia bat syapang kari badan borom ka bathau ya ka Palestine Henry ukpa jong u ukam krau ukam don borom ban ya u ukpa jong u bakteng u Antiochus ubalai ubakrau kanmau bagani kareng barat ka thau ya ka Rom kumbangi pli ha kitab u Daniel kalonong gabaar bahadin ka klik share ka bathau ke hima Babylon kawan ke hima Medo Persia ka bathau ya kata ka phashi balakran ka sangti bat ka syadam rupa nata ka sangkai bat ka lebong na kanong bathau ke hima Greece ka jatnar ka bathau ke hima Rom kan mau ba ya ka ka balakran da ka phashi ka wei hadin ka wei ke hima kumba kilalet ha ka jematai jong ka kitab u Daniel kalonong gabaar ka Babylon Medo Persia ka Greece kawan sakaru komjuru hake kitab u Daniel kalonong banyo bar kalonong bapra hadin juga Greece kadai banwan ka hima Rom Daniel kalonong banyo ka dekat ka banyo loong ba uni umrat klau ubasau uladon ki beniat nar ki ba syirkai ban kay ka bangakwa ban ong ba ula penluat ya ki babun ki basa hoy ka kum ke history ha ujun ap artrik Josnem Shispa Ndriu Pupra BC Kathma Penna Hadin Shispa Sausnem Kajinyap Jongsim Alexander Ya Kahima Greece Lajop Thma da Kahima Rome
Haki kitab Daniel kelenong baala keren pasi ke marum na kejat nar. Haki kitab Daniel kelenong kebanyo ki beniat nar ke batho ya ke rum ke bala sensyar pada yang kini kispas nem. Chispa di popra bisi hadu sospa nyo pondriu edi. Ka Bible ko ang ba uniu umrat ubasaw udon shipo teli kireng. Naka kitab Daniel kelenong banyo. Bar haki kitab Daniel kelenong baal labatai ketuk doblay badan shipo teli ki shinriak kejat. Daniel hinyo dekat babsaw ko ang bat syapang kita ki shipo teli ki reng. Nakani ke hima shipongut ki sim kinmi. Hoit ka thau ya ka rum ka balay pat namar hausnam sospa nyo pohri odi. La penyapat ya ke hima rum da kinong hertma ki barunar bakot ki Bavarian jong keri Germany. Bar kini ki shipo teli ki hima ki balaimi kilong. Ke Anglo-Saxon belakot mentah ke England, mentah ke Lombards, belakot mentah ke Italy, Burgundians belakot mentah ke Switzerland, Visigoths belakot mentah ke Spain, ke France, ke Portugal belakot mensyua ke Seville, mentah ke Alemani belakot mentah ke Germany, mentah ke Vandal, Heruli, Bat ke Ostrogoths. Kenmau bakani ke reng ke berat belakran ha ke kitab Daniel kalau nong berperah dekat kendai, bat ha ke kitab Daniel kalau nong benyog dekat berperah. Kadi kaju kabor kathoi ka room ka ba la Longstan bat ka room ka ba la Kazakhstan pagan room bat ka papa room ka ba la ong ha ka tin away Daniel kalau nombor praga ka ba khandai ka okom ni ti ka way ni kita la mi ka way ka reng ka bret ka ba la man kraw shikadai e Daniel kalau nombor nyo ka ba praga ong ala dang perkhat syapang kita kireng bar hakmi la mi habdeng juki sa ka way pat ka reng ka bret kabakran ya ki bakraw Daniel kalau nombor pra ka dokha bakhandai hang ni ka ong ti ka wei na kita lami ka wei ka reng ka barat ka bala man kraw shi ka dai e shapang shathi shapang mingi bat shapang kari badan brom ngakwa ban pekamau sisin baka thau ya karum baka rum kalab job thma ya ka banta ka bashithi ke Egypt house nam lai pho BC ya ka banta shapang mingi ka Macedonia house name Shispa Ndriu Popra BC. Bat ya kabata jong shapang kari badun buram kabatau ya kari Palestine. Hapadeng kini kispas nam. Ndriu Pulai BC bat Ndriu Pon Ndriu Edi. Balakot aktin away Jewish war. Kabari katma jong kiju bat kinong room. Daniel kalau nombor pra dekat bespo ko ni. Bat kalaman kraw jin hadu upai ba beneng. Ti uta upai ba ban naki klur di dan kiba kala penhap syaka kendo bat kala yuroj yaki habong pajba ka tho yaki khun Israel ka kum ke kitab Exodus kala no bakat ar ka dekat sopway ki klur ka tho ya ki khun jongblay ki bara jingsha ka kum ke kitab Daniel kala no bakat ar ka dekat ka balai ke ka bangakwa ban ong ba kadi kabor jong ki room kinong room ki bala takti ki priu jongblay khamtam e ya ki bara jingshai kumbang laong baka thauhi ka bo jong ka sokoroman ba mani blay tha pagan room demaka ka bala sana pna ya Jesus Christ house nam lai puwe edi bar ka bala penjot ya ka temple house nam nyopo edi ka badan ha Jerusalem demaka langba ki patsha jong ka ki bala penshitom ben ki Kristan nadu kumha ka po jong patsha Nero patsha Diocletian Bat hadu kapo jong ka sarkar Roman ka sarkar ka balalong Kristan Papa Rom ke barang yai penshitom ye ki briu jong blay nadu menshwa hadu menta ka subjek syapang umrat klau ki umrat klau ngindang ye peteng namar ngin se pli ya ka kam ka bakrau e ka ba umrat klau ba shisha utrai kumno ba udang ye trai hadu menta to ai bo blay un kurku ye pi ibai puai to ai begini ki khobor ki ba piapek ki ba piasnap ba pinyo jaka ha ka jingim ka donot japi bat pengkre ekaladi naga menta bani syam ya oblay totip ba ka hima ka jongblay kala hajan totip bangim don posyu bani lakai bagani perthai khamtam e mansha ban sinshar hai kita ki bade kinong sinshar baman to ai ba usim kisim un sinshar ya ka donot ka jonga japi to blay kurku ya pi bai puwe naga menta brom jongblay amen